sim fi bod utrai fi dei ba iet utrai ai duai fi dei bla khot du blei kan mau ba gai ba jaji im fi kan kala ba chika jing ba ya roi trai kan kala ba chika jing pa wat jukala jing mut pan ma phi wat jukala jing long wat jukala jing ngai hiru ya sha ba cha sempat sha tap ojil pol ada bilang blai boleh me pa ngi sini jil ni wan me lap sini me sha boleh me pa tu angel jung me boleh me ni sempat no itu sempat ngi lo ada men komplain da kum ta Kini ki ai ngo ba bul sien ki kum ki bangai tang ilang kum ta wan chike kan dia try me mise try boleh me lap se ni try ka shikri me ali juseng ngal ai ko ni spo ngal tuai boleh ni chike ki wan boleh chop chop Hakni ka por nginya poi shkawai bentana ktin ka jong blai ba kata ka long ka dekot ya ka bangi bunsin gila ala lendat rung atharai ba kata ka dei na ka shitish kinong room kalenong ka pra ka dekot ka bar pra ba ka bible ka ongum ni filayo ban ngang nya pulilang pra arhu pra room ka ong mengitip ru bagi ai baro ki trailem ya ka ban penbha ya kita ki ba iet yu blai kita ken ki bla khat kat kumba ka jing tmu jong u ka bible ka kren shai hang ni biki ai baro ki trailem ya ka ban bha ya no ya kita ki ba iki bam item tip andre ya ki ba it you try to ki ai ki ba cha ki ba long ka dei be na ka ban ta ka jing bha amen ya kita ki ba it you try but ya kita ki ba lakhat kat kum ke ka jing tmu jong u tadeng ta bangi dei ki bru ki ba iet you try ki bru ki bala shakot kat kum ka jing tmu ka jong try mu ke barok ka ja ka jim jing ki ba bahas da you right try mdi bale khnang ban penja ndai le si ki ja na marba ngim tip ka shwan la kawan jarang khat ka shulong la kalong le si kawan ka jing ya shem ka bala ban haba pet hi le si ikumba snow si ikumba do jinkerman and reken mau ni gawai baktin ke jong blai ka ang itip ki ke borok ki trailang naga benta ke jing baha ya kita ke ban pen baha ye kita ki ba it ya blai ka babel ki thu ingi kalau nak gawai ke jing ja bagi dan ki shakri ki jang blai ke ba it you try ke ba ja ke ji im jaki am ki khlem mudur tang ba oi kila mudur ban le da kawai hendri ja pat da kumwei ka babel ki thu igi ngitip ya kata bangi puli kam ki apostle kal nong ba khan riu ke khot ba khan riu ko angum ni ka tin ke jong blai kala jaru haba ki dang ya le shaka jakadwai ba kawai ki shakri ke bishong sut ba kren blai kala ya kendu yangi bat kala ju penyo shibun ki jing mentoy ya ki kenra jongka da ka ba kren bertong ka babel ki thu yangi hang ni ba kini ki ba ya kendu ia kene ke brio dan arngut ke babel ki thu bu tau di upol batu silas batu silas kidang don ya kata ka mission trip ban lech sport Filipi ya ka ban ya lap you Jesus Christ kini ki brio ki ba it you try ba ki brio ki ba lakot dau try kai ka baja haba kidang lech banduai kini ki brio pleng ki dai ki baduai ki lech sekai Jaka duai. Tadi kita kena kita jing sisa ki bru ki iet you try ki iet banduai. Hallelujah. You right try. Ki bru ki ba iet you try ki iet ban. Ki bam iet you try. Ki jaitu. Tagale kata. Lalap nang ni pleng. Ki iet you try ki bru ki ba smart banduai. Ki bru ki ba Jaitu kita kiba kamdu na ban iet you try. Kini kita kiba iet you try. Kile shaga jaga dawai. Bakata kada ke jing shisha. Ladadon ke jeseng jipen kia angangai dapi kamadan barakhat. Nagam no na. Ladadon jeseng dawai dap try. Hatu kan kambun ke jeseng dawai bagi jeseng pen kia. Hatu kan buan kai ke jeseng jipen kia ne ke kamba ne ke jeseng dawai ne. Jeseng dawai tentang si dan tangkan diat bah. Thaj banduai kamut kamdu na wa iet you jisui ma tadeng ta kane dak ki breu ki ba iet you try ki iet ban pe jaladi fi iet na mi try kamno fi thu
dah kaba duai tadeng ta bun sin ngi duai ho ki try ngi duai ba teng teng pat ha ka jing duai kini ki priu ki kendo ino ya ka priu bo shong ksut tadeng ta teng teng ha ngi duai wan ksut ong thia no shwa ngi kendo ino ksut ksut yang sa duai pat fi to pat jim tas duai le shai teng teng ngi duai damiet duai indra yo thia no jelang ngi amen hado menstep wan ksut yo thia ro tadeng ta ngi yang ni bam dei tamangi rewat kita ki bobot yu trai ki longkum ta mo we Petros, Jacob, Yohanes, Jisu, haga ta kami kalong so ten si la su tu bakal ada ka por ka bakut yu kilai dep ya pam ya di nang ta ki let chulum get semene bandala poi lum get semene Jisu let kam shwa baru ongi ki se dua yang ni you know yu Petros, Jacob, baru Yohanes ongi ki ban duai Jisu hang tai la ksat la kertat hang tai Jisu Wialam kenang gini kesenran ki jengu banjar duai lem batu. Jisu hang tai ani ki klempet hiru yu Jisu long kumno. Udah snow si. Ba udah snow kordet udah snow pisa. Kat saban sayap u Jisu ula duai. Hendak kita kesenran haka jaka kin pet yu Jisu bu duai kita la syok ka jamiat imat. Syok jamiat mar kilang dap bamja kilang dap di wan se kila kambam bon ne kam di bon tadeng ta syok ngai lengai hai jayu yo thia ngai lengai Jisu udang duai kita ki yo thia ngai lengai wan ka sisien wi ki bagi thia wang syarai tu duai finom let ka jing pensoy ke pensoy yu ka tangi khlan mle biang bet dawan tak jing pensoy ngi se pet Tigum tahu Jisu lej banduai biang. Sim juga ke kia. Kasnosi nama rutip wah bandi ya kata ke khuri ke bakthang. Bandi ya ke pop juga pertai. Bandi ya ke jimitar ke jong belai. Kasnosi ke pisah ke leng a ke mensim ke jong u. Kat begini kesenran ki kensting. Jaka begin duai ki ot thia ban. Ngam laun mudur kem lugi thia. Try yo thia ro la ingut him de tang wei ru yo thia tang wei ban to ya duai no arngut ne yo thia arngut duai no tang wei baro la ingut ki thia kamut ki long serious lengai try de ba kham klan sing korli tela yo snow we tling ta kila yo thia sin kong yo thia bar yo thia balai ro yo thia ki yo thia badeng tang ong fi udan kusut yo thia ru dan bo pen yo thia ki nong duai Kini kita lek banduai ki kendo ikan ke beriu ke syong sut. Badeng ta ki kendo ikan ke beriu bakan ke beriu kale kumno. Oh kada keren. Kada keren kum badai Kini ke beriu kawan ban kaong. Kaong kumno. Kaong kalabut jan beriu pol bakal perta kada ong kini ki beriu ki long ki syakri ublai bakli tam Ki bapin benar pi ke lenti ke jing penem. Kekeren ke badai ni ke balat. Kekeren ke badai ni balat. Kekeren ke badai. Kini ki beriu ki badai. Tadi entah apa ki dona ke jing duai kan mau ke jing duai ke ai jing start lagi. Ke jing duai ke ai jing pen pau lagi. Ke jing duai ke ai ke bor. Tadi entah kini ki beriu apa ki duai ki sutuk bagani ke beriu ke bobot kam dai no blai. Wala dah keren kum badai Tadeng ta bun ki beri haba ki duai tentang ki asngau ke sur ke jong blai ki ong try ong. Tamu tentang mdei pu try du kusoi tu. Tarau ke jing duai mdei tamu blai keren ha di kusoi tu keren. Tadeng ta si ong dan ki ba ong pastor try ong ni ngah ke jing duai. Wong kum no, wong kum ta ngong dang dekat nem katapan. Hai kata kata. Dan wikong yang pastor nang ala duai utrai ong wat numpen baptis. Ong peni kedekat. Ba ong utrai. Hang no utrai ong nai pen baptis. Ong nak tu kabarem la biang. Ong peni kedekat kabarem kala biang. Mutrai ong kata tum dan ngadu suai dah. Hehe. Dan kibir ki ba ong utrai. Ida keren style lah. Ba ong utrai.
hak jing duai buang dry te buang dry tading ta habau dry buang udah pen iru dak dekat amen people snew people pi duai le se bi ot tia no ru pi i ka ta jing po snew ne pi duai pi osnoi ka sur nga kwa banong vi ong hak ta ka por ai dekat island nong ai dekat ai kitab ai gospel na ICT ya ka pangalaban snoto ka dai na me Yeroi try bang isikri du try bom jukala menen menta si bom jukat si sen mo lakaran amen si sen wai ka ktien magane ka ktien ka babal ka ong kita bagi ai kay borok ki jan ta ka jing bahai kita ki ba i ju kalom dan da kumoi pat ka dei bitang kum tai ya kita ki lakhat ka kum ki jing temu ka jong u kam dan da kumoi pat tading ta habang ngi isikri u blai ngi te pa ktien ju blai kam jukala ba kini ki brio ki badwai ki snoto ki dan ya ka discerning spirit ki dan ya tau mensim jong ka jing itu le ban penia per ki mensim ken ma bang idan yu mensim ba ko ya bang idwai ngi pediang mensim ba ko marka bible ka ong kata habang idwai pan te fin sayo diang tit on supply what te fin sa sham kai ki jing dwai habang vi pan ki jing dwai fin yo diang amen ha ka jing dwai la da fi tit ka jingkang ka beneng kan play mensim ba ko wan here kuma ka por bala pen baptis yu jisu mensim ba ko wan here ka jingkang ka beneng ka play ong ka tin ka jong play fi tit ka play ba fi wat fin sham ba u play jungi dei bari u play jungi dei pa amen fi wat fin sham ba fi sham you know fi sham yu mensim ba ko if you play na gospel ka jong Lucas no makhatway no khat ba khandai ter ka ong ni ngong ro aphi tu pan ton sa ai tu wat fin sa shem tu tiet on sa plev hi na baro bo pan bo priang bo jar bo wat u shem bo jar bo tiet an sa ple ti la dau khon on pan kpu na uno no na phi u balong u kpa ha tu nom ai no ma ho la ni ka dok kha ha ka ba dei ka dok kha un ai do sen ho la ni un pan ka pleng ha tu un ai no da ka nyang lar tham ha u na war ka ta la da phi ki balong bamman pi tip ya ka ban ai ki jing ai ba bha ki khun jong pi ka ba kat no tam bo khpa jong pi ba ha bneng un ai o men siem ba khut how ta bo pan o ta ding ta ha bang ki dwai yo pa diang hi men siem ba khut kini ki nong dwai Paul Silas ki ba dwai ba ki dwai ki tip ha ba ki dwai ki yo pa diang men siem ba khut ding ta ba ki dan yo men siem ba khut ken mau ka wen ke jing ai ke jong men sim ba khoi ka dei ban penia per yiki men sim fina puli ka ta fila ban shem na ka sti sinong koren ka ban ningkong kal nong ba khat ar khot ka ba sau ter ka ong ti dan ki ba per ki jing ai reu ju o men sim dan ba per ki jing ai shibon ki jing ai dan khandai tli ki jing ai ki a per na ka wei hen rei no ju o men sim dan ki ba per ki jing shikri hen reu ju utrai dan ki bopet ki jing shikri kanot li ki jing shikri ki dan santli ki jing shikri ki dan ki jing shikri ki jong apostle ki jing shikri ki jong prophet ki jing shikri ki jong nong yalap ki jing shikri ki jong pastor ba ki jing shikri ki jong no hikai santli ki jing shikri in redu jo oble u jo men sim ka babal ki thu ingi hang ni badan ki bopet ki jing trai hin rei ulong u jo oble u pen trai ki ek baro terhang to fin se i ya kita ki jing ai ki jong men sim ha kita ki ba dwai ha kita ki ba lakhat ha kita ki ba it ki jong trai khandai tli ki jing ai ki jong men sim ka wei na ki jing ai ka de ki jing ai ban pen ya per ki men sim tading tang i hang ni ba ki di ki arngut Paul bat usilas kai ka ba jaya ki habaki ki lek bantuai ki lek kendo ini ka priyo ka ba shong suit ka ba kren belai pat kren belai tading ta ka kren kum na ublay tamba ka de ka ba shong suit kani ka priyo ka kren ni ka ju ba ka kren ni ka ai ka kren ni ka badai da su snap snow kumba ka day no try ka ongoni ki priyo ki long shikri jo ublay ba khli dame kata ka badai Paul Silas ki day siya ki shikri jong utau blay wa khli tam mla banong dei sekai de hang ni gong ki ba pin bana phi ka lenti ka chi penem ka taru ka dei la dau Paul Silas ki ba biet
Kinong ani ngi wan ni kasinong padi tu ini kebriu la itu ingi la pa shadu try mat ni kebriu ta. Ani kong ni stenat ikendo if you try kong. Ani ya di shano apa ni ya. Ni sibet long jeseng ni street preaching tangi. Pelong char person no ipi mo sa. Yalam na fi jeseng in saya lap mangi tanang yalam fi. Te long thank you Jesus ni try. Kumno terangi klem pad yalap la don banget. Ni try melak ya cuma mak raswa jongi. Ani ngimpat yalap la don banget lupa ni la pensuk ke lenti ke jongi. Dadai bagi babit ti long kumta dadai para banget la don lupa mak ne. Ta kadau kini ki klem chania ini ke briu kadau kalong. Bakan ni ke briu klem mi no Paul ban Silas. Ka klem ken la bamut no Paul bat nau Silas. Kan kelana ipat. Kamot kampat Yesus no gospel kumno ketepat. Kata kada ke jingkeli, kumno ketep. Tadeng ta kini ki priu ke bedwai. Ki syakri ki jong belai ki I kata. Bad haba ki tep ki sngol tu bakam dai no try. Kila lem no. Henry Paul ula sngol setia ula paidien bolo ong au tau ksut. Na komi me ha ka kerteng Jesus Christ ban mino naka. Bara kata ke juk ke por ula mino. She sin berten. She sin hukum. Blood mi tau ksut. Ngai te kabriu kram kalan hamadan. Kai ke beja. Ade ben kemen ha ke jing sha bani ksut kelami. Bakan kabriu kali yo jing pelat. Henry uta uken rat u klem snow kemen rum. Namar uni uken rat jong kani kabriu ujio anong. Ha bakan kabriu ke yo ksut ke batai Kibriu ki hoshiwan pak duai de. Tekong te batai ngi kumno sini briu beja dan chano tharai. Ni ka ka daw bangi pang kom ni ka daw bangi stom ni kan kabriu jong. Oh melelai don baik sot ya pi. Don ba ai taro ya pi. Don tu para marjan tu ketu kabriu tu bal kham temen tu para marjan kato. Kadai ketu bal ai sot ya pi. Dan boleh seniu ya pi, dan boleh bertong ya pi. Lesi ke batai, bagi beriu ki semua day ha, tak ada ki juan ban pak dua ya ke beriu. Bat ya ke pisah tu yo uken rat kan. Uken rat upen dan kami ni ke beriu nak mentak ke jingkamai jeng o. Nak kan mau dengan tu I pastor Shafar sport Punjab ha por ba ya le jeseng tu dan ki beriu ki biok sut. Badam ki yok sut ki lem no tip. Hana yang itu ki biok sut ki wan rat dak dur tu ki beriu ki baja na yeng baja beriu ki rat dak dur jung ki beriu baja ki peni ki tu biok sut na. Ya tu hana ni don syai mentah. Pa ya tu ki biok sut tapi. Kum kata ci kai ro don tapi. Hana ki tu biok sut ki I na ki batai tu adaptat. Pakata ka long jing sha ngayu I kan ka wai bahawa ki beriu dang dikiat di drugs ki ya go percayam ki dalai than re. Re adien balak kalabamut kini barok ki akuslai. Boleh. Opor manang buat tanglang ya mujko pine happy ne do. Ya ndonong ong ndonong selok re yo. Mdan mano wan selok, mdan mano wan duai. Opor bo ya percaya takai kum dom dan buan selok ialah ke mar balai melelai. Re tang sisien balak kalabamut lami tu kusut la sya selok. Balai jeseng sto. Balai lem ne pej moyo klim niam. Pej mo am ta wan berngam devi. Kapamot long tek kum tu ksut ubam kemen bagani ka breu kan yo ya ka jimpelat. Ksut sutanat bagi breu kan yo ya Jesu. Ksut sutanat bagi breu kan yo ya ka jinglai lot ke jong trai. Namar ka jinglai lot ke jong trai la pelat ngi bala pelat ru ya ka breu. Ksut I sutanat maru yo nang habau breu udan yo ksut. Tadi ta breu udan ksut le yo. Ule ki kam ki bakla pediap ru to ru ule ki bat bor ne ule ki no kam sneo mano bitep ndai tu brio ude yuksut bahapo jung tu brio boksut ja wan ndai tang buswan bantu wan ban penjot wan ban penyap wan ban le ki kam ki bakla dan ni sai brio bosungut tanat ban le kam sneo mdan dan brio kwa ban di drugs mdan dan brio kwa ban ima ka kama auria mdan. Dan beriau bersungut tenat terai ban tok ban syukar bagi beriau mdan. Dan bersungut tenat bendikiat mdan. Ngajoi kata apa you beriau berdikiat judi jai udah seri dah keban. Ngarumbang mendi untuk kusut yang di. Wah. Udi batka seri ke keban. Namar balai budi umrau jauh kusut. Tadi yang tangi bau kusut
Anda lah pendibat ulai cayeng boleh ayo dan tu bamiadai klik lagi dah ni kan jat ke kiu ke sing kan jat segabria pen blue ya kalau kikon kiti pli marsuan popal acuri baik ni semua macam hadu jak uksoi urke orang komen very nice ini ke drama tadi kita habis tahu kepau yo aji pelat pada uksoi udu nong deh uksoi udu nong tada udom maruk suat ukwa ban ra ke jing huri hura ke ni pertai ukwa ban wan ra ke jing jot ke jing pat ke jing pra wan ra bet ya ke ye ki balong persya ke mon ke jong blai tading ta habang ni ke brio ke yo jing pelat kita ki kenrat kila dom bat haba kila dom kila kamno ki kem yo pol bau silas ke babal gitu khot khat kendai henrai haba kita ki kenrat jongki kila yo i kata ke jikermen katakan nong juki kala do no kila kem yu Paul bo Silas bakila ring no eki shaka yo hakmat ki nong sensyar bat kila lam ki majestor ki dong ki briu ki long ki jiu ki pen ki win jelang ni ke senong jongi pen ki win shisha se pen ki win se u Paul bo Silas kila shukno kila shuparap lamler yu Paul Bariu Silas. Baka ong ni, baki lalap ya kanyam ki rukom ki bamdei, yangi ki bolong ki rum man pediang lem ni ban le. Kile yalap buon ki batut, kile yalap buon ki bawit, kile yalap hakata kesnong buon ki man hiru tangkat tu kat ningut ki don ki basngap bat kita ki basngap ru ki wit kum bawit uni kunrat jong kene ka brio ka yok soj. Kamdai ka rukom ke jongi ki wan ra boleh nang wei kiong. Kamdai ka rukom ka bedai ngi, kamdai ka rukom juki ciu ban pediang le ban le ngi. Kini ka rukom ka batmai, kini ka rukom ke jongki belai ki wan ban yalap. You know belai khala jongki hapreng jongi. Basu sngap te shisha langsung du nong kata ka mission trip de ban le yalap. Upol bo Silas kilat sing ni ke snong le ka jimpin ko ngo i ka ktien ka jong belai. Kilat Rahaba kilat aga jakaba ki briukin pediang ki briu ki long persya ban bat kisya paring bat kila sya bishar bat om tanggata kababel ki thu ingi bakida sya sempat ru da kita ki tri kababel ko ong tu pat ba kila yang menyelek lang iki ba kita ki majestor haba ki patar ki janjong ki kila hukum bat syok da ki tri ki tionda ki la sempat ki bon tri kila set da ki ying bendi kida hukum scam yonong ab bendi ban ab hira bahaya ki kai ke beja syak sempat penban syak sempat penban la syak kentat penban bat kumta haga jaka ben yo yalap kila do ban yalap mentah la yalam iki syai syak bendi Dasu sengap la du nong. Rayu blay ong ni ki briu kim sengap ramai ya misya. Paul Silas mdon bersengap ya pi. Takum tam le syak stom kendiat. Syak stom dan kini ki jing sempat dan kini ki tri mula mala ngan yalam pi ya ke jaka mala don lupa ki nong sengap. Badai tau blay yalam sike bendi, pada bendi la don lupa ki nong sengap ki audience. Pi Paul Silas de ko alik si bendi de ki nom nak ben lek kum tu. Hendak damar kata ke jing jam ke pelong iki ban lek spok bendi. Badala poi ha bendi dan sipon kita ki koi di hang ta. Ba kita ki koi di ke mlaban pet aba yalap Paul Bal Silas. Ki hapan syong sengap bet. Mar ki don ha kamera, syong khop ti syong khop. Tagalay kata ka babel ka ong ba ka ki ba ja ka len ta ka jing ba. Fiam ya kita gi ba it you try ki bala khot ka kum ki jing temu ka jong u. Tading ta kini ke don ke jing temu ban yalap ya ka gospel ban let ban priang ya kata ka ktien ke jong try henry mdanong sengap ki ba isi sudah henry minta ublay wi alam ki habendi ha kata ka jaka ba kata ki briu kim like pets nan ta ula bu lupa ya ka jeseng ka ba he ba la khot lupa ikinong sengap bro haburung Paul bo Silas te kinong ki para banget la don lupa anta po bendi ya roi try boleh ktien jublay ka agam no tonda ki la sempat bun tri ki la set ki yang bendi bat kalau hukum scam yang nak bendi ban apira bahaya ki ubahaba ulayo ya ka hukum kat kata ula set ya ki ha kata ke ying bendi ka bakham sepo bat ula pen scam ki kijat juki de ding song
Henry hamar stengsennya upol usilas kila duai berkila ruai ro you blay bat kinong sa bindi kila skor yaki kita kinong sa bindi na koi di kila skor gay ya ke jing duai ya ke jing ro ya ke jing mani bat nganget ya ke jing lap ke jing upol usilas hagi yang bindi bat haba kia lap maki nganget kia lap mendai sialap mendai daki jing ruai kila yalap daki jing duai kila yalap bar kita kinong apendi em baro ki snap kin desu dei memo desu bang memo subang to wait subang daki snap tani kat bekinang snap nang snap kamen sim jekir kalar hem bar nganget dan buyot dia syo daki ying mendi namarba daki kenjri daki penpa kriau kijat kita ibn pa te sawa marba la set li em kalong ko sound effects te kami sound effects room reverb kan untuk reverb kriau ada kata ka sound kada subang la tap iki sti try ja til along to sound box kan mau mensyai deng ya kam kena bengi ngidon ka ambassador em da bo speaker pop hand teaching swa bias la palat mensyai dan ambassador pi siar pi ambassador kan na Ngakan mau debuk speaker apa ambassador kam tam debuk untuk haben. Odi long lupa muka wufar. Takadau katu ki yang bendir ka long lupa kum katu ka behen em ka bela set baik mas entem meki mas nuai meki ka sawa baik kum ka wufar. Tadeng tagiles ngap kita ka jing rai ka jing mani ka jing ro ka jing upol ba usilas. Ka babel gitu ingi. Ba anda kila sya skor ka babel gitu ti sindan kala ja ka jing knyu jumai ka ba kraw kat ban pin knyu no i ka nong rim jong ka ying bendi te kumni ru la pliwang hi jing kang baro ba ki kin jri jong ki baro la lot no ru jayo kat ba kinang ruai nang mani jayo one way jumai ba kraw do kata habadon jumai te la di banya phat am nang ta don ki bri ki bayap Hau jumai mde bau penyap jumai bagi syia mare lemir dan ki bisya kenti ni tai tang bakenti hak na jerong ying samadan tadau don kenti mau kendon si spol syia mare tang la khipo tang tau yap na kum tu na mar balai mde penyap jumai ki yap na mar ba ki kul mar jingmut ki yap na mar wi septing ha ni ka poro ga jing sisa kini kinong sa bendil ni kita ki koi di kila ni ben septing te Wan kat tau Jumaat sebut mentadang dong jasang ni wanu Jumaat jik ni try ni syong yang ni try tu syong nang tai de try syong ni na pedeng try la ban yang nyombai try ngemtep prabangat tep nyombai nga tharai tamalai em ya ladi mungkin mau ni no nga try kan long wikum ta ni finya syong khop ne wan Jumaat bejur balaki ni speaker laki ni ka fan laki le kedek try fin sengap ba Hakado ada ngatrai fila amare finia her chano ka jingkang Mending ta nyombat Tekan lagi tang ngatrai kan long kumta Henry ka pasung tenan begini ginong sa bendi hang ni kapiki ngap juga ketien ka jongpol bu silas kila klet badon jiknyu jumairu ki ketika kagiet kala pra ya ki ya lip sekading ru namar balai kala knyu am la lip kading la lip makana ki syarak ram kadon ka jing sayang ta kata ka jing lap kata ka presence ka jong balai kata ka jaka ani kalong hadu kata bekim kan mau ban pet na kata ka jaka kim kwai ru ban lip na kata ka jaka ki klem ship ting ru what habala jau tau jumai ba kraw kata ka lagi jing sisa la langi don ka presence jong balai dai ngim kan mau re ka eru amen Wan jumai na wan way ru wan eryong wan erthali wan ka eru habadan ka presence play ngilong jai bai wan jing pang wan jing stom wan jing wan jing le ngi la pra la tua ngi tu ki kon i men jot no ru ngi ki kon la jan jot mo han rangim ku slide namar ngidan ha ka presence jing play tading ta shwa ban jot play la penim Baru beli unum penkenyu jemaah dua kata menyap lang bat pol bat silas menyap lang tekenong sa bendi baro. Lada yap tem story. Tada beli ong kenyu ong tu jemaah kenyu tang bat pen prama. Kenyu rong ho yes Lord.
ngan sepun kenyu tang mun pra ka jingkang mun kenyu tu mun sepun ma kai mul mala tang bangan num penjot takadau kan ma ke borok kita ka jingtip ke jong blai ki ja ho amen kanam dan ka ke ro ka ban ja hadu ban da jot mengi ki bangai tadau ja ka ba ja long kat balong ni ha ban long be jai tading ta kini kidon ka ta ka bendi pat kadon ka iftip ha ta ka bendi kadon ka revival ha ka bendi amen ngangen kini kinong sa bendiru haba kila snow ki jingra ki jiro ki jimani bari ka ktien ka jong blai lam bagi ta ki jingra kadon ka revival ha ka bendi bat kala don ki jingra lang bagi ta ki koidiru shirai lo sirai tu ki jingra ka bang blai ulong baba kita right so bisiaro blai ulong baba subang ai kai su blai ulong baba ya nga ki rai lang te jing rai belong simple gler wai gler subang yung te pol mi basur lang mo bai silas te vitremo biang ni you roi try gler rai don stu bo kame sur rai so bo bias rai rai snan sau pat tepi po jil kacing subang te hadu kata wan to jumairu pra ka jingkang kala ang ka jingkang la plewang gikiru andrei mdan bakhi na kata na jil tau nong abendi habala pen kendit ya na kata ka bayo tia habolo I la plewang ka jingkang jo kata ka bendi ula sei ka white lam ni ka ban penyap no iladi udah tharai bagi nong sa bendi kile pet no unong abendi klam dan hangta uyo sengo ka biet di kanong ka rwai le biet thai skulut pen ban ya wit kata ade kstien jublai ka babel kong kata mo wat mut ba ka jinjin thut ka nong wan of shakri ublai amen ki briu kin thut ba ya fi shakri ublai takadau dale kum turum long dale am turum long takadau uji suwang mlaan penun ya no namar balai uyones usha jingit bagi parsi kyong uniu dan ksu usha jingit uji su ba bam badi kyong ni dulalot kamu dah sha jingit rumlong ra dah bam rumlong dah sengai rumlong dah raikor rumlong dah jurong rumlong dah lengkot rumlong dah jurong tan ni jing jurong pi la palat dah lengkot pa ni sepedok dah sengai sengai dah raikor mju hunte tadi ta jisu ong la da tem ki jing tem la da put ki jing put sung si rum dan bayam ta ki jakayo la da tem ki jing tem ka bakman rum dan basyat ka bumut ubri umhun da le kum nuru ki thut bet hi tadi hinta bagi thut ke jong blai ki thut ki jong blai rekim tepat la dam dan ublai kata apa du jok lun la dam dan upol bersilas kane ke bendi ke la parasisha nong sa bendi la ayap unong bendi la ayap he tamadon upol bersilas takadau khlem lele ta bendi wat ha pedeng jong tau khnyu jumairu bakata ka ke jingsha bagi dangdan ki shakri ki jong blai ha bagi dangdan kita ki breu ki ba iet ki ba riu ki ba la khat du blai kanom jake ki basniu ke perthai amen kila im lang kita ki wi ki baman namar badang don ki ba hok tada ha ying ki jong pir kanom jake ki basniu la dafidan ma pi ki ba hok amen iroi tra uni breu thut upet nang ta re anda ha balawan si shau tau khnyu jumai ulumut dur baik bagi tabarok kilaya mi nak kata kabiying bendi kaya baca urusan si namar kata kadi kerukom hatu kepor bala dalat tangway atau koidi dalat tangway koidi kamut ke jingim ke jung tunong ap te lakot bet temen talim di tangway lalat baro upai la pralu te giet baro khai kata jingkang la pralu to mental kat ni layap te mun di ta menga family jongai baro khai lakot usim dah kawai bani kawa sya penyap hau tu hakita ki ba mo kita ki nong sensar ba ba penyap no daladi usim ya kawat amut bandung ya ladi ka babel ka ongno ti taw nong abendi ha bula abala pen kendit un na kata ka ba yo thia bula I bala plewang kita ki jingkang jo kata ki ying bendi bula sei no e ka white lam sakaban penyap no ya ladi bun ki brio kat ni la ya lap ram don ki yo thia kat ni la ya lap dang yo thia ai begitu ki brio ki yo thia ha ka jing ya lap dan iki bam sngap ik ktien ke jong blai shisha kabo jing ma ya ki dan ing ta ki bri ki jong pastor blai yalap po me khalia
Boleh film lep Malaysia way balabun de Kristan ni ngalabun Kristan bagi Kristan kelemu Kris. Tading ta makihi ki badang elek sunong kenya makihi ki badang elek ki bertong makihi ki badang elek ki kam khla kam te kam di Kristan. Henry kecing lek pat kumugang. Tadi kita ngilong Kristan layo snow ke gospel ribun balong kumni nung abendi yo thia. Uni wong ngas ngobiang ble ngadon ka kam ka babiang ngadon ka jingtrei ka babiang pisa ka biang ki khun ki biang le un ngap the gospel ngan thia ndri di tang koi di ki bas ngodon kam ki ngap tading ta tin jublai ka ong ki baneng kong ki long khat do gen lo neng kong ki ni ki nong ki ba shong po jail ki kwa ban laj na jail mar ki tip bom dan lenti shu ki ta ka ki ngap ka khubor ka good news. Markim yo snow ka good news nang no ki sngap ka good news. New brio po bodan sabar jo ka bendi. On good news yo ngalak don lupa ka good times. Ngadon ka jingim ka paho, ngadon ka jingim ka babiang. Henry. Intalaja ka bagum kata. Ulamut man penyap no yaladi, mut man suicide yaladi. Bakata ka jing si syam ki brio ki bam sngap ka ktin ka jong blai. Jatiak ka babakalam ki poi be ka jing penyap. Jur pelat ke suicide case hanya ke jela ke jingi jur pelat kata ke jing peniap ke jingnya shimno ke jing im lejong ke dau ke long baki klem yo sngo ba ya ke ktien ke jong play adu ki rangba do ki kena samla jatiak ba email ai mobile asdin fasino jatiak babakla e samla asdin fasino Samlapat, awak pasti tu samlang very good. Pelayap nganyok nak dah kawai. Pelok saya jistin pasti. Namar tu le enjoy jing yang lejong. Uni ubrio, kawan kecing umut Bandung ya ladi. Dah kata kawat lam. Henry Paul lo perta dah kektian berjam long. Wat pun mensau ya ladi. Namar ngidon hang ni baro. Ngidon hang ni baro. Bagata kadai ke jing sisa bahaba udan sim bako jong blay ki brio ki nompet no blay. Amen. Haba ki brio ki don haka revival haba ki don haka jaka ka bedai ki nompet no blay. Haba ka jing shakri ka don ya ka ktien ka jong blay. Haba ka jing shakri ka don sim jong blay. Haba ka jing shakri ka don ya ka jubab no blay. Ki brio ki nompet no try. Amen. Kini kibri kidan taki yo ika jing sok ka mensim. Kisngo kidan makna kinjri, hendak kisngo kumam dan kinjri. Kidan makna kata ka jing syak penrem, jong kata ka an. Hendak kisngo bom dan ma penrem yaki, lamar kidan ka presence jong blay. Bakata lagi yang mani. Amen. Ka yang mani ka ka hospital. Ka yang mani ka yang ya ka baki brio ki deban syam ya ka presence jong blay. Kiwan kiyo jing pen kia. Laga dai ka mensim, ka dai ka do. Ka jubab, ka don bet, haka jaka, ka bau blay udan. Amen. Kalau dah blay udan. Kalau dah bahar makna taki yang mani kat baharu kan mentoy iyo. Kibri kiwan terkong, kilik terkong. Kiwan ki berkhiang, kilik ki berkhiang. Kiwan ki bersusi, kimi nak bersusi. Kiwan ki berketang, kimi nak berketang. Kiwan ki berpang, kimi nak ki berpang ni. Umdan ni ite. Henry hang ni kini kinong sa bendi kilay i ka presence ka jong blay. Kamong ipi mene. Bible ki tu ingi. Kad khot bar kundai te ulapan ki jing shai. Bat ularan siat kan san cepo. Pan jing shai kabut upan ka to tendong Musa. Nomor balai la leblut kata ka tendong Musa kata ka ding ngapo ying bendi ba uniu nong pet ya kata ka bendi uong ai jing shai nga ulapan ke jing shai benren siat ka san cepo. Namar hang tahapo kadon ta ka jingdum. Wala da kadon makna ka jingdum ki khamat bukan jam sim jo ki i ta iwe ki don hang ta kim sngo baki don ha ka jingdum. Kim sngo baki don ki sa marway ni ki don ka ta ka jingleng ki don hang ta ka jingkemen ki dang yarwai nga thrai ki khabrep ki khamat jo ki haba ki rwai kam te buan jingdum mar ba khabrep khamat ka dum. Kadon ka jingsai ka jungblai ka ta ka jaka ki dang yarwai ki dang yamani. Kim tepru bakal aja kumta. Kim tip namar ki don ha ka jingkemen ka jong trai. Amen. Tadi ta
kumbarwai mo kumbalai isna kan don jing kemen ki ying jan jong bahok ka ying jan jong trai si sha bodon ki ying jan jong trai ka don ki jing kemen amen tadau don jeseng makna boro si sngir su bang we don jeseng nomor lay bodon ka presence jong blai amen amen tadai tau David usutnat ikatau ong banga mo khamla ka si sngi ta bodo blai ban ki shar snam ka bertai wangala ban shong ka temple ka jong blai ban kmi ki jing tanat ka jong banganum nya hiru ban kemi kata kecing tanat ju ban keli kata temple ju ban ya kran ban ya selok ban ya the mo kata kecing it tadi tahu ngam nya ban don ka presence ju play ka khambai bang ngalong tang nong up ya kata ka ying ju play mo nong up jing khang ban ya bang ngalong us iem bro kan ka khat kam don ju man toy bang nga bang don hang ni ka khat ngan shong ka ni ka khat kan ni ka ying pakidulan kan ying iem ong kamentoy ra ban ni jor ba kata ka yeng ke jong blai ba presence jong blai ngan chlong tang unong ab jing khang ro abiang wong pelong ngatang shokidar ka yeng ke jong me ngal abiang wong David mor sungu thu ya ka presence ke jong blai tadi hingta umni unong abindi ke ba jaw la pan ke jing shai kan sit kan san chapo ba ula knyo na mar ka jing shep ting ula dem khop hakmat upol bau silas bau laya lamno yaki shabar bau long akan rat ayu ka day yang ban le ban pen im yang ha uni ubri usung thu plek kani ka jingja kam dai shu ka jingja ka badai ka basuan balong natural ka dai ka bawan no blai ong la da dai utip ki jinglong jung ini kinong sa bendi ki digi betakat lesi kala judan ruka atem lani kata ka jing persyang ban pun prai ka bendi ne ban liet ki rot ne ban sna ki tliu ki sar ban mi nang ta unong abendi utep yikini ki jinglong jukini nong sa bendi ki kwa ban escape nang ta ki kwa ban mi nang ta ka por ka bakhaman shwa wong mentah li bala pra ki ki jikang ni trai wood ki lai herlut utep ki jinglong runar ka jing dakat ki jongki udo jingkerman Hari namar badon upol bau silas. Utau nong abendi ulalaj im yeladi. Badai tau sutu bagani kam dai syo. Ka jingle ka jong ubriu hendak ka jingle ka jong blai. Wong arang adan kami ka jing penim. Ayu ngan le wong. Bangan yo. Ya ka jing penim. Upol wong. Men nget how Jesus Christ bau try. Bon spen im ya me. Bat ya ka yeng jong me. Amen. Kadang kita mengingat how Jesus. Kadang kita habang ingat how Jesus. Tang mensungat kalak biang. Balengin poi benang, kam dai ke jinglek ke jongi. Balengin yo ita ke yeng bom jikot, kam dai ke jinglek ke jongi. Kadang ke jinglek ke jongi Jesus, am ta jongi. Amen. Bola ada lek lun wa uta. Kadang kita ngiyo bandrung sabeneng. Namar ke jinglek ke jong trai. Bat habang yo you try, dai tang mengi ke Bible ke ong. Kayeng jungir kan yo jing penem. Amen. Tadi tado na pedeng jong fi wan jeseng marway mo. Lesi fi wan marway. Lesi lok jong fi pat pedang ni kayeng jong fi mai pam pedang imen param pat pedang. Ndak ni ke khobor ram ta jong fi. Haba fila yo em ma fi. Kayeng jong fi kan yo la em. Amen. Kan yo la em bet tikna. Haba udan unang penem ma kayeng un penem. Tadi ta ke ba jang ni. Kilay lapru ya ketien utrai hau bat habaro ki bahayeng jong u te ula shim ya ki haga taga jo ke pormiet bola sat no e jingmong jong ki dei makihi ki bala bom bala tiet bala mong kata kamet dei makihi pat ki basat ya kata ga jingmong ga jong pol ba silas uniu brio ula le bhai ki shakri ki jong blai baga babel ki tu bala pen baptis ya u ya mau bat ya ga yeng jong u baro kumni ru Apen baptis ke yeng jong no jong utau nong abendi badon ki niam ki onga pet ana pet apen baptis ya baro ki badon ha ke yeng ka jong ni no abendi ka pamut khunrit apen baptis lang takada hona apen baptis lang i khlong ru takade kita nimla abenong bal apen baptis wat khunrit marum ka Bible klam tha ang ni pa ka Bible ki thu ingi hang ni Boy lam yiki ka ying jong u bola bo jing ba makmat jong ki bat ula sungo kemen lem bat ka ying jong u baro kawai pakile nget hau blai terita na kata ka jing ja buram kalong senan ka buram kai ka baja ngong pi ya ka jingem ka jong pol bo silas kila tmu de kumwai rai bulai penyat de kumwai pakai ki ka baja haki kam de ka basniu rai ka long ka ba
bah. Amen. Tadeng tang ila ban ya le si lam bagi jing ke jing ke jongi menta shipor reka tangan kalab isha ke jing bah. Amen. Wat judo men sim fi bot you try. Fi degi ba eat you try ya idwai. Fi degi la khot du blay kan mau ba ke ba jaji im ju fi kan kalab isha ke jing bah. Ya roi try. Kan kalab isha ke jing bah wat jukala jing mut pan mapi. Wat jukala jing long, wat jukala jing nget hero. Ya syabat. Syak sempat, syak tap wajil. Upol ada menang, boleh mempak ini sini jil. Ngiwan menjelap sini, syak boleh mempak tu angel jume. Boleh sempat no itu sempat ini. Ulah ada men komplain tak kumta. Hendak kini ki aingo bay. Bolsien ni kum ki bangai tentang ilong kumta. Wan cik kendiat try memise. Try boleh memialap se. Ni try ngasyakri mengali juseng ngal ai ko ni spo ngal duai. Boleh ni cik ki wan boleh chop chop. Ujmul ketien. Shh. Hati manga. Ya isya, ya ini, ya doai. Ublay bangi syakri udah ublay. Wi kat nongi iet ya wi bau tip ru ngide ki belajit ki jong Sarau ke iki ki bajah ke im jongi. Ki lompek ki baba. But ai bah pidan pi kan dan ki revival kata ke jaka. Argot ki dan ki pen ki ke bendi baru ka wai. Ba ki dan baru try. Bagale kata hafidan mapi argot mapi baru ublay la biang. Amen. Argon labiang mapi boltrai. Pila ban pen kinyo ila ka jeka fifidan. Pimdai ban tnum, pimdai ban yam, pimdai ban lenyar, pimdai ban ut, pimdai henre yaro yutrai. Kini ki ruai ki ro bi utrai wat apa dengi kijeri. Kapan wara ke revival lah kata yang bendi. Kalau ngau nong fi la fi kwa ban wara ke revival lagi yang jong fi sakri utrai. Amen. Ki pila ban sakkan ben nang kong mar bagi mi tu ita bare fi mar ki tip fi long kumno re ga jing yai ne ga jong fi shiteng senya kam dei bu shujawe rakar kar kane ga shiteng senya kamul ada tap yaki na do khamne por ba shai por ba shit ne kini ki la yai ne ha do ki shiteng senya bagi sedang ni kata bagi ni beri ki i ga bor ga jong blai ba dei hang ta ki kala ka bomut. Amen. Let's say ga dei shiteng senya joga jing im ga jong fi hakata kabadum telu sendan hakaba pisngau balakut lat sendan hangta kanon ke revival. Amen. Kanon ke revival haka yeng ke jongpi ke jiem ke jongpi hapi dan bu try kam judan ke bu try umla ban le un le bet balange hak steng senya joga jing jongpi fidan ke jingpang le se doktor umla man kya shu pisngau kumba la poi steng senya kabadum hangta kanon ke jing pelat ke jingpang ke jongpi. Amen. Snow bagi ksoi kilate apalat efi tia dem late one snow bagi ksoi ki buat bi pi hak steng senya ke jing im ke jong pi pinyo ke jing pelat. Amen. Pinyo be ke jing pelat pinyo ke jing kia mangidon you try ubala ban le ki kamba kadang gue dekat nak tin ke jong play bagi Israel kila ardatin you play na kitab jing kain nong ga khatwe ke tu ingi bagi ni ki Israel kila ardatin ya kajing pendap ke jong blai nomor haban pendap itu kin riu langut kita kirang ba da ka bam kadkhat arhuai ter ka ong Moses ula ong kini ki brio bangadon hapdeng jong ki kilong riu spa hajar kirang ba mete me ong ngan aido yaki ban bam boro kisngi shi benai on penyap no ne em itu ki kon lang brot bagi masih haki bakin kedang on yolum lang ni em itu dok kha ka duriau barok haki ya kaban pen kedang yaki tiu try long Moses lapen lengkot ni em ka keti jong try menta menyoi ka ketien jonga kan jalong hamen em Moses kuat ko Moses udang artatien bo boleh ulaan pendap bam man besar ka dok Moses suong lani da penyap no ni kesiar ka belang borok khoi rum pelan pendap si benai men pendap la ka duriau makana ka don tiki dok kharu em tiki dok khag la lut riu langut tekin bam man la kesngi lahi men pendap utrai ong dan se ka bamla bat nga hatu la penlekot kti jonga hatu ka bor jonga kalong limited hatu ka bor jonga kalong tekniat menta menyoi ke ketien jonga kan jalong hamen em tani ta mengidon utrai kan long bet. Amen. Kan long bet bahkan long pa bet ya kan ci em ke jongi hadin nang ta upol bu silas pitep nam kila mi na kata ke yeng bendi oi kila rung kum kita gi bisa
kentaj ni kita ki syak parep ki la syak ki rung sa ta ying bendi kum ki breu si syak ki bla jak buram Henry ki la mi na kata ka bendi pat da ka buram ke babel ki thu ingi ka khat lai pesan ka ong ti habalami kesngi ki majestor ki la pha da ki paida ki la ong pelaj no ye kita ki breu utau nong abendi ulai thu yakini ki ktien hau pol ki majestor ki la pha pelaj no ye phi menta namar kata ali mino but let no ha ka besuk Henry upol la ong haki ki la sempat yangi ha ka pau klem da bisar ha bagi long ki trais nong room bagi la set yangi ha bendi te menta ki supelaj jar-jar yangi om gum ta phi wong pol Henry ai bakinda wanhi banyalam yangi sebar ti kita ki paida kila yathu pat kila ikini ki ktien hagi majestor ti kila septing habag lios ngau bagi long ki trais nong room pi kila rung kum kita ki ja buram Henry menta ki haban mi ki mi daga buram hoi le si ke jing sedang jong pi ka dei ka ja buram Henry ublain penon buram be ka bakut ke jong pi amen ublain penon buram ya pi amen ublain penon buram fi hoi menta le si ka jing syakri ke jong pi ki beri kren ben ya fi ki kren fi kum ne kum tai ki kren thala fi ki ai kerteng ki sin kerteng ya fi ki khat ki ba thala Henry ka ba khat do ki ha ba dongเป็นไวแล้วยังไงมันชาไอ้พาไอ้พี่แต่พี่เป็นไวสิพี่ยังไงakan mawi kata mo kada kata kajing sedang si siya ka long bet ka baja buram kada ka bakut ngaji ong kata kam tam ki beri ki isi ya pi mat isi ya pi henry ka bakat duduk ki kalong ki be tam ya pi amen ka ba mai ki beri ki siong bi hoat ki na basdang kita dah bakut ke silang bihat, tambah kimpoi ke sinopat. It repi isi repi. Buat repi try, orang kentai repi try. Kilong bihat pedeng, shit ruam create ruam, haju bet, susah. Terkadang kita ngong efi, dan kibri buat bahang ni. Namun sentio dan we kong, oh we see bah, yang ah. Henry mentah apa ilah kalau long ibe it yang ah. Isi, tapi speak kadul juga tre. Taman-taman pastor. Fi nga kau no fi nang kong kali ka ja buram, raga bakut pat kadai ka ba. Tap da ka buram. Tadai ta kwa abanong fi wat judo mensim ya ba fi syakri utrai. Le se ka ik la banong ka ba. Ja kom fi na ka ba jenjar fi Henry. Kong ba pol silas kimi da ka buram na ka ta ying bendi. Fi ro ben mi pat ka buram ka jong blai. Ya ro itra.